Sa akin ni kaskipat sa jisien, nga kublay fi way puay baro aga kertengu Jesus Christ. Ngadap da kajing sngu yublay ya kaba ngayo pat ban ya kren biang pat pi ling ba ka ni ka khubor step aga ni kasngi. But nga kublay fi way puay baro ki barang shusngap but ya fi ki bla ju snap nakapor si kapor nga ay kublay fi aga kerteng ka batiang tam ka bodon bor tam ka jong utray ubaw nong panem jingi u Jesus Christ. Ngadap da kajing sngu yublay mga don biang ya ka khubor ka ni kasngi ya ka bangan pen sngaw shapi. Pag ni ka khubor ka bang akwa ban kren ka ni kasngi kalong. Peit yo ba pinom la her. Peit yo ba pinom la her. Ya ka ni ka jingmut ngawan ra em na ka ktin ka jong blay na marba ha kasngi ka ba utray un rong no em. Ka mo si clip mat ngin her sa sun meneng. Te lada kawan kata kasngi jong ka jingrong no kung baga ktin ka jong blay ka ong lada ngipuli ka ni ka por ngi na ka shti ka jong pol sa Tesla ni mo kani ka lanong ka ba saw kani ka dekot ka ba katnriyo ka ong na mautrahi unwan her na beneng baga jing rusada ka ktin sawaw angal rangba pada kuturoy ublay pagkita ki biap shwa u kris kini mi pat shwa anda kumta mangi ke badang im ya ke bala pensa onrong no ingi lem bat ki ha ki lo ya ka bania shem ya utrai ha ka sun beneng te kumta ngin ya long junom lem bat utrai kani ka long ka kentien ya ka bau pol utho ka shiti ke baneng kong ge ju she ki tasalani upen kan mau ya ka ni ka jing shisha ban ka sapoi ka por bau trai un sawan u angel rangba jong utrai un pen sawa ai ka turoi ublay but ya kita ke biap an penmi pat shwa baga babel kong kita ke ba dang don ke ba dang im haduk kata kapor ya ke bala pensa on rong no yaki kamut kata ka klip mat on rong no iki shata shasun beneng ha kita kil ong ktin ke jong blay ti kum tang ye long junom lem bat utrai kani kalong kata ya kabakan saja remenang ong ipi mo kata ke jing shaba kita ke bala pen kre kita ki bayat utrai kita ki ba nget utrai kita ki bayat si sha ho men sim bakot kana jagat a shiklep mat la rong no iki foot bat kum tam kita ki bana jing tap rekin mi ba kita ki bala pensa ang tahi kin ya her no shasun meneng kalong si jaga sngi ka ba kementam ka sngi ka bampat ju jam menu bahwa men chala judan mo kata ka jing rong no mo kum yo Elijah yo Enoch wadi jisu mo la rong no andre hagane kapor anam rong no tangwe arngut andre ya baro kita ki banget haga shiklip mat ong kaktin ke jong blay an rong no bagatam kan jabet namar kaktin ke jong blay kala kren sagawai ke bentar upol utho isaki Nongkhryiem kani kala nong ba khatsan muong ba hakmi ngai thu epi ya ka jing mayan kani de khatsan puai angin miut tiak baro andre an pen kelai ngi baro si sendana ka ba shiklip mat ken ha ka turoi ka ba khadu namar ka turoi kan sawa onda kumta kita ki bayap an pen mi pat ki bamput ba yangi an pen kala namar ka dei da lei ya kan ni ka ba put ban phong ngi kata ka bamput ba ni ka bayap kan phong ken ya ka bam yap onda kumta an pen dap khot ya kata ka jing ong ya ka bala tho ya ka jing yap la ngot no khot a ka jing job tadi ta haga shiklip mat nang ne ko ong bon pen kelador ngi na kata ka met ka baput sya kata ka met ka bamput na kata ka met jong ka do sya kata ka met burom sya kata ka met ka bakin jaman sim tadi ta kan sapoi kan ne ka event ya ka ba ka perthai kan sa saki bagi banget kin ja shiklip mat Hendrai ko mangong ya PM ya ki banget ka dei sya ka jingkmen ya kita ki belapen kre ka long sya ken ani ka jingkeman kat ka jingkeman kata ka jinghon kat ka jinghon kata ka jingrisa kata ka jingjob sisa ka bakat kata ha kata sngi henrai ki don pat em ki bala dei ban sya rong henrai ki sya bat no kimut ban her tang bala sya bat no namar balai ba don bate yaki te uno no breu badang sya te em lada kala dei ka por jo ki jingrong no la dei ban rong no Andai namar bala syate molek si kembang ong ipi syate date hau doktor lai tu ya ka kejat ne ka kti ne nak sengkai mut ban mare syate de sebak te ka sangut bahkan ta ka por em la dadang don kata ka jing syate em uni ubriu mut kiu syabeneng
ladadang syate haga jingmut ladang syate au thlit haga khamat haga skor haga mensim haga donot naga kti ka kejat ne dang syate te haga digi bor juga jingdum ladai ka por ban rong no reina marbla syate sakut teden ngamong ban sakut steng sun remut kiu mut her syabat mla ban kiu mla ban her namar badang syate lesi dan peneng jong fi gane ka por nga kren ka mensim juga jing it pidang syate au secret lada pidang syate u secret am lada de ka por juga jingrong no am labat u secret ubat ute ya pm kum dau tau telai jong u am phim la te ban yo ya ka jingrong no ne syate au khoi ni syate ai kwai ka kiat ne ka auria ka tanglang ka babel ka dan sibun ki les sang ni ladang pule mo ka khin ka jong blai ka ong kum ni ka ong lada dang syate le se mo hakata ka ba yakai kan thai haga jing yakai kan thai ru ka dan utalai wate lada ki briu ki dang dan hakata ka kam ba ki kile ka jaga jing yakai kan thai dang syate agata nomla her lemni ki ba mani blai thala kita ba mani de ki wei pat ki blai na lor Jesus Christ lada ki mani pat kita ki wei ki blai kita habak syate agi de ki blai thau kenomla ban lech sege jingrong no mar kita ki blai thau kite lamut ban her syate sebab kemla ban her de kin dit thret ong balai kum ta mala ban her re ba pech pleng la syate agi ni ki blai thala lani ki baklem ki baklem ram ki namla ban lech sege jingrong no namar ba blai udan utelai joge jingklem ubate ye ubriu la de ban kiu no la de ban syarong no re sebab ubat tau telai tadeng ta la syabat no bat la du le no ia kata ka jing rong no ka jong trai lani kita ki barong long kan thai lam ni ki bele sangsi parashin rang lam ni ki batu lam ni ki ba kwa lalot lam ni ki ba buat lam ni ki ba kren ben lam ni kita ki ba khwan tam kinum yo kenya ke himau belai kinum yo kani ka list ka dan hang ni ki kita ki ba ki rang long kan thai lam ni ki rang ka long kan thai ni kita ki bele sangsi parashin rang ki ba ya shongkha parashin rang lada kadang te kata kinum yo ye ke jingrong no lani kita ki betu lada dang syate haga kam tu ka kam thiem ka kam syukor breu lani kata ka kam ka basu diman ba ka basu to da ka bor kita ki bedang syate haga tu am gitar kinum la ban lech sya jingrong no lada dang syate haga tu mla ban lech no sya jingrong no lem ni kita kwa lalot lada dang don uta sim jong jing kwa lalot pinang dei kwa lalot phim ju hun kat bayo bleu la kar khui phin rem mon la pinang don ni kan sim dengan jinglong jing kwa lalot pila de ben yo her syate au ni sim syate au tau telai jong jing kwa lalot phim la ban her tat ktin jumblai ka ong ni ki babu at ila finang buat niam lesi kan niam kate ya pm pinom la aban yo ia kata ka jing rong no buat niam buat spa buat burom ne buat te ki jing buat ki buper la dau breu dang syate aga ta ki jing buat drops ne buat kiat ne buat kuai ne buat khoini ne kwa ban ong kita kinom la ban yo ya ki jing rong no namar balada dang syate kinom la ban her kinom la ban lech no kinom la ban yo ya jingrong no namar ki syate badeng ta la dak syate atau mensim ne kata ka jing buat kinom la ban yo ya jingrong no lam ni ki bakren ben lam ni kita ba kwantam kinom yo ken ya ki himau blai ki syukran ben ba kam tip ya ki jing sisa ka abanong ya pi teng habang ikren ki sisa ka jing sisa ka pang ka jing sisa ka thang ka jing sisa ka pensusi Rai kata ke jingkran ben kata bersyukran kan tip bersyukran nal air ke bersyukran da ka lorni ke bersyukran da ka ba dan jing sisa kata ke jingkran ben kita ke bete syate hau mensim ke jingkran ben kinom la ban yo ya ke jingrong no bat kita ki bre ki ba khwan tam bersyukran ben mdei ba ki badan mensim ke jing sbun ne ke mensim ke jing le bhai no bersyukran ben tang ban yo am ni syukran ben nang to khwan ben nang to la larus pa nang kwa ka yo bet syukran ben tang ban syuk free bet tang ban syuk ba syuk offer bet tang ban syuk khwan bet ban syuk jet bet la dang dan uta omen sim ro uta breu unom yo ya ga jingrong no la dang syate ha ga jing khwan lalot uta breu da le ru unom la ban yo ya ga jingrong no bang kwa banong fi ne ga sngi dang dan sibon kiles tamba ka por ka lengkot aga ne ka por
Tadeng ta dang don shibon kita ki mensim lada ki dang te yau breu lada dang sha te ang uta ubreu onom la ban leit syaga jingrong no. Tadeng ta nga ong ifi kene kesni lada pidon haga tagelis kade yo pi ban pendekut no menta kadaya pi man no menta wanum benut ya ka klim wanum benut ya ka oria wanum benut ya ka jing subha perthai wanum buat bagane ka perthai wanum buat te kata ka buat se kata ka buat bor buat buram ne kata ka buat spa ne kata ka buat nyam ngakwa ban ong fi ka buat kan thai ne ka buat ka bakum kita pihak ban pendekut menta haga kerteng kan jong jisu mga kren ro akateng jisu phin yo jing palat nga kren akateng jong jisu phin yo si shai ya kata jing lat luot la fidang sha te nga isnai fi marka jing rong no kala ban ja kan ko kapor on rong no la tho da ka tien ga jong ble on rong no bau jisu kren ong rong no ate na ki saul on rong no ya kita ken kiba don kiba yo thia don kita kiba dang treiru namar ka jingrong no kan long ha ka shklemat ki don kiba dang thia le se menta mo ha India dang yo thia an Amerika gila trei jadi don ke benta ke bala shai don ke benta ke badang dum henry ha ka shklemat ke jingrong no kan wan badu ta ubreu badang syate ha kita gi ka bangala nyau mentan onom la ban yo ya ka jingrong no ngada dua ya ka ni ke sngi da ka man sim jong ka jing sokya da ka man sim ke jing suit ya fi ngam kwa ban yu i ba phin shai namar hadien bala rong no ai ki bangai ka perthai kan jot balai ka perthai ka dang sa kum ne balai ka perthai ka dang long kum ne balai ba ka jing suk ka dang don ka jing kemen ka dang don dang la hi te ban ya ban yeng dang la hi ban ya im kum no balai namar ba ki ba khot ki dang don ha ka ne ka perthai ki ba hok ki dang don ha ka ne ka perthai reha ka ta ka sngi la la rong no ai ki ba hok ba ki ba khot play un the ka jing bitar ka ne ka perthai ublay un the ka jing bitar bagi tagi besai no ani kadai ka por jo ka jing kordet na ki jing kordet tadai dangam kwa ai pi bapin sa aga ta ka por jo ka jing kordet ta daw la da ka no ka te ka jing im ka jong fi ai bapin no wanum benut ya ka bakum kata yo bapido ya ka benang yo bapido ta ya kata ka jing rong no ya ka ba kan saja hagan no ka por tadai ta kwa benong fi ka ne ka sngi ngin duai bang ngai om da ka bor jong fi henry daw men sim ba khot utrai un pendekut ya kita ki jing te jing khom ya kita ken ki kinjri ki ba te ya fi kita ki kinjri ki ba khom ya fi ken dekut ken hap lut baro ba ba ga jingrong no kan wan fi snow ya kata ka turai jong angel rang ba utrai ha kata ka clip mat fin hair ba straight klem dan jing klem dan kan ka jing wet si clip mat pila hair lang bat kita ken kiri khoi ki jong tra ngin duai hani ka por ka bamata bat ngasngungo mau trahi un le bi ka kamba na kam ta ka ji im jofi na ka benong ifi ha ka tengu ji su finyo e ka jing palat ha ka tengu ji su finyo e ka jing panem wanam benut e ka perthai yo ba pinchu benut sa habam jikot lada pi benut ban gi ju perthai fin sa benut sa adu jok pin sa benut sa adu jok nong chesh balai ngam shimla la balai ngam shimla shu pendekut la pendu balai ngam shimla bot la ka bot utrai ban shukongo la ka ngo i jing yalap jing pastor ne na ka ktien ka jong balai bang shimla ka ngo haga ka por chu yam chu be adu jok nan jing mot chu ni haga ka pung ka ding kam dan jing mot chu ne ka ne ka por ka blai dang play ka lat nam ta jong fi dang play ya ka ne ka jing khang wong ali kon ka lenti ka dang dan pidang yo syai kata galat ke jingrong no kam patwan kata ye pi ban pendekut ban ban pendekut no kita ka jinga dai bat kini ki jong ni ka perthai ini dwai ni ka por ka bamenta mo ini dwai try ni ka por nga aingu ye me bang yo ban ye kren bang ni ki khon ki jong me ha ka ni ka por ka bamenta go try bang ada kren ni no ki sai kom sai te ki kinjri kita ki bor ki jingdom ki khom na ki jingmut super khat ki jim ki jong pi kin da hap no brum kin da kut no thui ha ka ni ka clip mat aga kerteng u jisu pin yo ai jing lai lo ni do man da ka sngi hallelujah kita ki men sim jo kita ki rang long kan thai le ni kita ki bale sangsi operation rang le ni kita ki ba tang don ha ka ta klim ha ka ta auria ha ka ta jing buat ha ka ta jing kwa lot ki jing kwa men toy na da kren ha ka ni ka sngi ka ta ka da dekut no baro kan da dekut no baro bat pin long ubreu bala light loy pin long ka breu ka bala light loy hallelujah ha ka kerteng u jisu ubana Nazareth
Dua yang ada kui pi kan ke sgi fin long gi bala pen kre. Namar ke jingrong no ke jong try ke la jan pin yo ya ke jing pin yo ya ke jingrong no. Hagan ke sgi la pelat ya pi la pen em ya pi la pen kia ya pi. Wat nom lek pai pat segalingkor ke jinglong marau. Ya ke jing lai lo Chris la pelat ya pi kan ke sgi. To yang scam ong ke tien ke jong ble wat lek pai pat segalingkor ke jinglong marau ban kom biang ya pi sa jisien. Pila lai lo la lai but pat show try mare show jisu shakri u daga jinkman shakri u shisha daga donut baro ngadwai daga ku yu pi kan ke sgi haga kerteng ga badon bortam u jisu ban Nazareth amen but amen try nang ku yu fi la light lo ya ga jing lai lo Chris la plat ya pi shisha fi tho gi shisha ga plat lo pi bara bu kun la plat lo la pila light lo sha dom dag si wanum pai dien tat ya bi seprang haga kerteng u jisu amen but amen. You try ngin se shem yang la shai ke sgi blame da ko brom ju amen.